Dreaming of a high-paying career as a pilot or flight attendant, meet Royal Concord Aviation experts on 8 June at M Crown Hotel Shillong from 10 a.m. to 5 p.m. Book your slot now and call 720-479-8777. Nakajing temu ke Tanat Pulih Putih ke Sarkar Jela ban weng ya kajing kinohikai nakajing don bon teli ki jaj skol hapo ke Jela haka henry tere ku jelio araja arpusan ke Tanat Pulih Putih ke Sarkar kala khot ya kran ya kinohikai deficit ban ya tai sani halor kajing temu ke Sarkar Jela ban wanra ya Kamigalaya Education Grant MEG scheme. Kumban syukudau baka jing temu ke Sarkar ya Kamigalaya Education Grant Scheme kadai ban ai jing arap ya ki skul ki bayo jing kersan pisa na ke Sarkar lani grant in aid ki bakan top ya ki school deficit ki school ad hoc but school SSA. Habakran sikilat pathai kubor ke kong Eleanor Michelle Lingwa ke President joka Khasi Jaintia and Garu Deficit School Teachers Association kalaong bakal dan kejekran balada ke MEG kan ai jing arap ni kan kata hagi por banwan nadu ke kam kinohikai ki kendon trekam nolor kiwe de ki mat jekran kila ong ru bayamanta ke jing seutu labat ki jing trai jong kinohikai kandang ne kumjo banagaliang ke Tanat Pulih Putih ru kan sepen kre ya ka draft halor ke jing ai jing mut kinohikai yang ila ya keren ka discussion ka ba la kham kat tu kat ni ila ya keren sibun ki ila ai ru ki jing mut na kaliang jong ni ila ai jing mut sibun but kabasa ini nata kalong ba in hap up ya ka draft jong ki ka draft rule jong ka nika MEG ila ya keren syapang ka job security jong ki deficit teachers ya keren syapang ka service rules jong ki deficit teachers kumno kani ka MEG kan kata ya ka pulih ka ki haki por ki bansawan la kan ya rabne la kan kampen bahane kumno to ka assurance kalong ba right now di ya ki yang ki deficit teachers ki opla ka ni long exempted la kani ka MEG ki deficit teachers ki long exempted. Which means bagi allowances joni ki funding joni kindang wan be kumju kanum kata ini then nalo kata te ki jing ekran ki we pat kinsawan haki draft rules joni MEG COE ni la ekran syapang kata ka syong haki SMC la ki SMC ki wan ban ai syaka sarkar ya ki buildings joni ki nong hikai joni ki baro dan ka sarkar kan sim kan provincialize. However, kadang ru kajing terua bagian provincialize tang ya ke service. Kata jongki deficit teachers kundi. Delada ki SMC kim don problem berkata ke sarkar kan provincialize ya ke service. Tang ki service. Nah kalian jongi lada ki provincialize ya ke service jongi ngidon ha ka jing mentoy ke jing yodong. Lada ki SMC kim don problem kata mangi ni keluar kan dang ya biteng hoi kin sadang hak bagi dia kenduk yang bagi dia karen biang aduh mentah kempadan gono kucing airai ni dang up ya ka draft nama kadang datang ke discussion na ni opor ki borok kadang lampan ki jing ai jing kempadan kanu ko belum ikna ko belum definite no kadai tang baki dang supediang ki pediang ya ki jing ai jing buat jongi baro pembangi ru ki pediang ya ki jing ai mut jimut jongki karai kan sawan hadir yen sedang tunduk yang ki bangin ya rai kini Habatin pej bahagi ki shop plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya